jingkhublei step ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ngi, bad uba la plie ïa kane ka lad ba ngi lah ban sngap bad ban shah shkor ïa ka ktien ka jong u kaba don ban kren ha ngi ha kane ka step. Ka jingkhublei ka long ruh ïa ka Good News TV jong ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi lyngba jong kane ka program Wan Ban Mane, kaba la ai bynta ïa nga ban ïoh ban ïasam ïa ka ktien ka jong u. Ka khubor ha kane ka step ka long: Ym don u briew uba lah ban lait na ki jingkhuslai, hynrei don ka lad ban lait na ka. Kaei kaba pynlong ïa ki briew ban khuslai? Kum ki briew ngi mad ïa ki jingkhuslai khamtam haba ngi im ha kine ki sngi kiba eh shisha kat sha kaba ngi phai. Ngi khuslai kum ki briew namar ka jingduh noh ïa la ki jong kiba ïeit kiba thoiñ, ka jingduh jingkyrmen haba ngi phai sha kane ka imlang ka sahlang. Ngi khuslai namar bym biang ka kamai ka kajih ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngi khuslai ïa ka jingduk ka jingkyrduh. Ngi khuslai haba ki khun kim kohnguh, haba ngi sneng ngi pyni ïa ki. Ngi khuslai haba ngi ïohi ïa ka jingpyni bor iwei ïa iwei pat ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ngi khuslai haba ngi mad ïa ka jinglun shop jong ka mariang, ka jingïapyni bor kawei ka ri ïa kawei pat. Ka la long da shisha kaba pynthut ïa ka thiah ka dem ka jong ngi. Ki don ruh ki jingkhuslai kiba wan tang na ki jingmutdur lane ïa ki jingleh hi ki jong ngi. Kum kine ki jingjia ha u briew u hap ban khuslai. Balei kine ki wan ha u briew ban mad khamtam eh ha kine ki sngi kaba ngi im? Kum ki Khristan ngi dei ban sngewthuh ka jingkhuslai ïa kaba ngi hap ban dei ban mad. Ka daw ka long namar ka jingartatien ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingartatien ïa ka jingdon ka jong U Blei, ka jingartatien khamtam ïa ka jingstad ka jong U Blei. Kiwei pat ki jingkhuslai ka long namar ba ngi duna ïa ka jingngeit bad ka jingshaniah ha u. Ki jingkhuslai barabor ki pynjot ïa ka met bad ïa ka mynsiem. Namar kata ka jingkhot ha kane ka step ka long: Ngim dei ban khuslai. Shithi sha ki Philippi ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 6 bad 7. Shithi kaba nyngkong Petros ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 7. Ym don jingmyntoi ban khuslai, ong ka Gospel Mathaios ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 25 haduh 33. Ka ktien ka jong U Blei ka ong: Uno te na phi haba u da khuslai ruh ba un lah ban pyntam shipruh ïa ka rynïeng? Mathaios 6:27. Namar kata U Trai jong ngi U Jisu Khrist ha ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba nyngkong, 14, ka dkhot kaba 27, u ong: Wat khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, lymne wat sheptieng. Wat khuslai ïa la ka jong ka jingim, kaei kaba phin bam lane kaei kaba phin dih. Gospel Mathaios 6, naduh ka dkhot kaba 25 haduh 33. Ngi shem ïa kine ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Haba ngi phai sha kane ka bynta, ngi ïohi ïa kaba U Jisu u khang ïa ngi ban leh. Bad aïu u hukum ba ngi dei ban leh? Don bun ki rukom ban batai ïa kane ka kyntien wat khuslai. Don kiba ong wat pyrkhat than ïa ka lashai. Don kiba ong wat pynbun kham than ïa la ka jong ka jingim. Don pat kiba ong wat im jingmut eh ïa la ka jingim kaei ban jia. Ha u Jisu u ong wat khuslai. U mut ïa ka jingkhuslai, ka jingsheptieng, ka tuh noh ïa ka jingkmen bad ïa ka jingsngewbha ha ka jingim ka jong ngi. Ki Jiw ki ngeit ba ka jingleh adkar bad ka jinglong jai jai ka dei ban ïajan, um dei ban leh palat ïa kane. U Jisu hangne u hikai bad u ïathuh, u ïalam ïa ngi, u pynïasoh lang ïa ka jinglong jai jai jong ka jingim, ïa ka jingleh adkar, ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ban ym khuslai ïa kaba lashai, lem bad ïa ka jingshaniah ha U Blei. Ban lait na ka jingkhuslai, ka ktien ka jong U Blei ka don ïa ka jinghikai ïa ngi. Ka ong kumne: To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Gospel Mathaios ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28. Balei u ong to wan ha nga? Trai jong ngi u Jisu Khrist u khot ïa ngi, u ong to wan ha nga. Namar ba u ïohi ïa ka dohnud ka jong u briew, ïa ka jingat phyllung ka jong ka kum ka duriaw ka bym ju jah thait. U Jisu u ong, u kloi ban pynjem. Ka jingïatiplem ka jong u briew kam ju ai ïa ka jingjah thait. Katno ka pynshitom khlem nang thiah nang dem. U Jisu u ong to wan ha nga, ngan pynjem. Ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi ki briew ruh, ngi im ha kine ki sngi, ngim ïoh lad ïa ka jingjah thait kaba janai. Ka pyndik kum ka bih seiñiong. Ïa kane ruh u Jisu u ong un pynjem. Ngi don ïa ka jingkit kaba khia, ki jingpang ki jingshitom, ki jingduh ki jingkyrduk, ki khuslai ki jynjar, ïa ka jingpang kaba ban ha ngi. U Jisu u ong, to wan ha nga, ngan pynjem ïa phi. Balei ba u Jisu u khot to wan ha nga? Balei ngi donkam ïa ka jingpynjem? Ngi donkam ïa ka jingpynjem namar ngim ïoh nawei pat lait na u Jisu. Ngi donkam namar haba ngi lait na ka, ka pynsting, ka pynpyngngad ïa ka jingim ka jong ngi. Lada ngi lait na kane ka jingkit kaba khia, ngi don ïa ka jingkyrmen kaba skhem, ïa kaba ngi lah ban trei ïa kaba bha bad ïa kaba kham bha ha ka jingim ka jong ngi. Ngi lah ban pynshisha ba dei tang ka jingngeit ha u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Kumno ngin ïoh ïa kane ka jingpynjem bad ka jingjahthait? U Jisu u ong, da kaba ngi lah ban wan ha u, to wan ha nga, ong u Jisu. Ym dei ban leit shawei pat lymne ban wad ïa ka jingïarap nawei pat. Namar ba u ïohi ïa ka bor jong ngi. U tip kham bha ma u ïa ka jinglah bad ïa ka jingbymlah ka jong ngi. Da kaba pyndem ïa lade ha u Jisu. To shim ïa ka lyngkor, te phin shem ïa ka jingjahthait ha ka mynsiem jong phi. U kwah ïa ngi ban ïoh bynta ban bah ïa ka lyngkor ka jong u. Da kaba bud ïa ki dienjat ka jong U Trai, kaba U Jisu u ong, to hikai ruh na nga. U long uba lui lui bad uba rit ha ka dohnud. U Jisu u long u nonghikai ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ka jinglaitluid na ka jingsheptieng ka wan haba ngi tip ïa ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u ong, bad phin ïoh ithuh ïa kata ka jingshisha ka pyllait noh ïa phi. Ïoannis 8:32. Lada U Khrist u long U Trai jong ka jingim jong ngi, phi ithuh ïa u ba un long u nongpynim ba shimet jong phi. Phim donkam ban sheptieng. Lada phi sheptieng, pyrshang ban tynjuh ïalade, kylli ïalade, hato U Jisu u don ne em ha ka jingim ka jong nga bad jong phi? Namar haba u don U Jisu hangta, don ka jingshngaiñ, don ka jingjai jai ha ki mynsiem ka jong ngi. Ngi kynmaw shisien ïa la ki jong ki synran ka jong U Kynrad, katba ki dang ïadon lang ha kawei ka kamra, katno ki khuslai, katno ki pisa, namar ïa U Kynrad jong ki la shah sahnarphna. Hynrei hapdeng jong ki jingkhuslai haba ki don, U Trai jong ngi U Jisu Khrist u wan ban ïashem ïa ki. U ong ïa kine ki kyntien, long ka jingsuk ïa phi. Ïoannis 20, ka dkhot kaba 19. Kaei kane? Ha ki Jiw kane ka dei ka kyntien kaba don burom eh, kaba kit jingmut ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ki dei ki kyntien kiba thiang. Jisu ïa la ki jong ki synran. Sa shisien U Jisu u ong ha ka dkhot kaba 21 na kajuh kane ka lynnong kaba 20, long ka jingsuk ïa phi. Kane ka long kaba U Jisu u ai ïa ka jingsuk, ym tang ban lait na ki jingsheptieng. U ai ïa ka jingsuk ïa ka pyrthei baroh, ban ai ïa ka jingsuk lada ngi wan hajan jong u. Blei un isynei ban kyrkhu ïa kine ki kyntien ïa kaba la pynsngew ha kane ka step. Kan long ka bor, ka jingïarap ïa nga bad ïa phi. Ai namar kata ba ngin jied ïa ka jinghikai ka jong U Trai. Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Sa shisien pat, A Blei, ngi phai ïa la jong ki khmat ki jong ngi sha me. Namar ngim ïoh, ko Kynrad ba ïeit, ban lait na ki jingkhuslai haba ngi im sha kane ka pyrthei. Hynrei ngi sngewthuh ba dei ka lad ka long haba ngi wan hajan jong me. Shim ti ïa ngi namar kata, ko Kynrad, ban pyllait ïa kane ka jingkit kaba khia ïa kaba ngi don ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Shah, ko Trai, ïa kaba ngin phai ki khmat sha me, ngin wad ïa me ha ki por baroh. Shim ti ïa ngi ha kane ka sngi bad kane ka step kumne kumba ngi long. Ha ka kyrteng kaba thiang tam U Trai jong ngi U Jisu Khrist ngi duwai.